Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Chief Justice Barim Jong ka Supreme Court ha Nepal ka Sushila Karki kala Sajid Ban Shimti kum ka Menteri Rang Badu Basipor Jong ka ri Nepal hadien ka jingkelam no ka sorkar bat ka jingpat kerana o Menteri Rang Badu u KP Sharma Oli nala ka Jong kari la shim ya karai banjit ya ka Karki ha ka jelang ka balalong ha pedeng u Presiden u Ram Chandra Podel u Army Chief u Ashok Raj Sigdel bat ginong mikman na kisamla ki blaiki ka Karki kandai ka kantai ka baningkong ha Nepal ban shimti kum ka Menteri Rang Badu hadin bakala shimti kan sapen kunno ya ka samoy trekam baminta jong ka yeng dor barba ha Nepal ka jingkalam no ka sorkar ha Nepal ka dei hadin ka jingki bashar khai bala khod de ki samla ha ka tei kari bat ha kani ka jingki ka jingya briu kala poi sya ka san phongot ai ki yeng kisam jong ki Menteri Sarkar bat ka parlimen ru kila sya thang ha kani ka jingki bat bun ki politician ki latha do ka sad na ka kti ki paiba ka Karki ka deiru ka kantai ka baningkong banlong kum ka Chief Justice ha Nepal bat minta kan deiru ka kantai ka baningkong banlong kum ka Prime Minister